Te ka long kumne, Pastor, to. U ma kren mynne phi la mad, phi la sngewthuh ïa ka jingeh, ka jingïakhun na ka bynta ban ïoh ïa ka Hill State. Mynta ngin dap noh sha ka 50 snem. 50 snem. Te bad ngi da sngewthuh shai ba ka Hill State haba ngi ong, ngi ong ha ka ktien Khasi ka dei ka jylla riewlum. Te ïathuh ïa nga khyndiat, kaei ka jingïohi jong phi ïa ka jingtyllun jong ka Meghalaya ha kine ki 50 snem? Te naduh ba sdang hi, te na haba la ai full state ïa ka Meghalaya, te ka secretariat ruh ka Assam ka rah noh sha Guwahati. Mo, ka rah noh sha Guwahati la ka jong ka secretariat state. Te kiba bun hi ki nongtrei ruh ki la leit phai lut. Ki la leit phai lut kiba dei ki Assam. Ba ki don ki Khasi ruh kiba ka Assam kam pyllait. Ka ïalam lang shatei sha Guwahati ki bun bah kiba trei ka sorkar Assam tu ka por. Te ki post kiba lait ha ki kam sorkar hangne ki bun bah. La jan baroh ki volunteers, non-violent direct action, ki la ïoh kam naduh i barit i kam haduh i baheh, ki ïoh kam lut. Te phi phim ïoh? Ïa nga ki la tyrwa hi. Tangba ngam treh. Nga te ngam pat kwah kam. Ngam treh. Te ka don la ka jong ka jingthmu balei kaba ngam treh, ngam tip. Mo, Blei u la buh bynta sha kawei pat ka lain mo. Sa poi sha kane ka kam pastor ruh ka dei ma dei kata mo, ngam treh kam sorkar. Hynrei ki la ïa bun kiba ïa, hynrei ki kam te ki la ïa, ki la tyllun kumta kum ka full state. Hynrei tang kawei kaba sngewsih ka long, ngi shu ïa kmen toh hok ba la ïoh hill state, ngi klet pat ïa u pud u sam. Kata ka dei kawei kaba ka failure jong ka state, hill state ka jong ngi. Ïa, mano ba fail? Ha? Mano ba fail? Nga te nga shim beit ba ki fail ki jong ngi. Phi ïa katu ka por shuwa. Ki fail ki politician, ki fail ki paidbah? Em, ki politician beit. Namar shim la ïoh state ki la don ki minister, ki la don ki MLA, ki la don ki MDC. Te dei ma ki kein. Paidbah lei te un leit ïa pynbeit pud shano. Phi, ha por ba la ïoh ïa ka state ka la don ka jingïakren khyndiat kaba ïadei bad u pud u sam. Te ba ïakren u pud u sam, u Assam u ong, phi ong ka Khasi Hills. Te ki hills ki dei ki jong phi, ki plain ki dei ki jong ngi. Ita phi i kut hangta, ki hills ki jong phi, ki plain ki jong ngi. Te na kata ka daw sa wan kyntur ki plain, ki plain baroh shane. Sa bhoi khamtam. I shu kut tang hangta, re ym don resolution, ym don rai, ym don ei ei. Shu long tang ka jingïakren. To ka jingong jong phi long phi kren mynta shaphang u pud u sam. Oh. Te hynrei ka jingkylli kyllum jong nga ka long 50 snem mynta. Oh. Shaei ka jylla Ri Lum ka la poi, ka dang kiew ne ka dang hiar ne ka sah hajuh? Te nga te ngi im ba ka hiar. Phin ong sa kumno kumno ruh ka hiar, ka hiar shibun. Ba ïa nujor bad itu ki snem ba mynshuwa, mynshuwa te ba ong ki politician, te ki politician ke. Ki paidbah ruh ba ki jied, por election, ki jied beit ïa ki politician. Ka mut kumno, ka mut kumno? Ka mut kumno, nga sa ong ïa phi kumta phi. Balei ka hiar? Balei ka hiar ka pyrkhat pyrdaiñ, balei ka hiar kane ka state ka jong ngi ka long ba kumba ka long mynta, ki paidbah jong ngi kim pat nang ban jied briew, ban thep vote. Mynshuwa ki nang. Mynshuwa ki nang. Mynshuwa te ki jied dei ki real politician ne ki. Hynrei mynta pat kim lah ban pynïapher uno politician, uno social worker, uno businessman, uno businessman. Mynta kim lah shuh ban pynïapher ïa kata. Ïa u social worker ki pynlong politician, ïa u businessman ki pynlong politician. Te kin ïakren ïa u, kin ïarai ïa u. Te ka sa poi haduh une u pud mynta ba ka jingtang kat shaba phai da ka jingïakajia suda, da ka jingbym shongsuk suda. Kiei kiei ki bym itynnad ngi ïohi. Hynrei ha katu ka por te ngi khmih lynti hi ba ngi la ïoh la ka jong ka mut dei ban long kumta hi, kan ngin synshar hi. Ngi kumba ka long mynta ngi ba shah synshar ha kiwei. Te ka i shyrkhei ki ma bha te kane ka state ka jong ngi kein. Te mynta phi phong ïa katu ka tyrpia jyrngam jong phi. Nga tharai phi phong ïa katu phi kynmaw ïa ka jingkhih. 50 snem mynshuwa. Oh, 50 snem mynshuwa. Te haba phi phong ïa kane ka tyrpia, mynta kaei kaba don ha ka jingmut jong phi, phi sngew kumno ïa ka jingïaid lynti jong ka state bad ïa ka jingïakhun jong phi ha kito ki por? Phi sngew kumno ha lade, ïathuh ïa nga. Te nga da pyrkhat mynta kein ba nga phong ïa kane ka tyrpia, ka pynkynmaw ïa katu ka jingïaleh ha kito ki por. Ka pynkynmaw ka jingïaleh ha kito ki por. Bad haba ngi ïohi pat kumba ka long mynta, sngew ban jaw ummat de. Lada ngi ïap, ngi la shu ïap ei ha katu ka spor. Wat namar jingtep ruh sa ym lap shuh, la mih phlang. Lada ïap katu ka por. Hynrei ainguh ïa U Blei ba nga dang im kumba ka long mynta. Te hynrei nga kyrmen hi ba nangne shakhmat ha ka jingrakhe ïa kane ka jingdap 50 snem jong ka state Meghalaya jong ngi, kan pynthymmai ïa ka rukom pyrkhat, kan pynthymmai lut na ki liang baroh. Bad kumba ngin sngewsih, kumba ngi dawa ba ngin ïeng ha la ki jong ki kjat, ngin synshar hi da lade lade, ba ka dei ban long kumta. Te kawei ka long kumne, Pastor, ma phi ong ma phi mynta ngim nang ban jied. Uwei businessman, uwei politician, uwei social worker, ne kumne kumtai. Te dei kumba ka long lei mynta la bun phew snem ngim ju issue ïa u Chief Minister Khasi. Balei? Dei na ka daw ba ki bun businessman. Em, phi ka long kumne. Em dei ba bun businessman. Phi ka long kumne, batai ïa phi kata phi. Te hapdeng jong kane ka jingïaleh Hill State naduh ka snem 1960. Te shiteng lynti ka Mikir Hills ka phet noh. Ka Mikir Hills ka phet noh, ka ïasoh noh bad ka Assam. Ma ka la don lypa ha ka Assam, ka phet noh nangne. Ka Cachar Hills ka phet noh. Ka leit sha Assam. Te kaba sah dei tang ka Garo Hills. Te ka Garo Hills ruh, ka jingshisha, ka la don jingmut ban phet sha Assam. Hynrei ka buh kyndon te. Ka buh kyndon ban ïasnoh bad ka Meghalaya, tangba phi dei ban leh kine ki. Chief Minister dei ban long Garo. Kumta. Sdang u Sangma, Williamson Sangma. Kumta. Oh, pynhun ïa ki Garo, ai u Captain Williamson Sangma kum Chief Minister banyngkong. Ka dei ka jingïakren ne ka don ka jingthoh ne? Ka don ka jingïakren. Da ki kyndon ha ka meeting. Mendipathar. Oh, Mendipathar. Dei ha ka meeting. Kano tarik? Tap dei ka percentage kam ki jong. 40%. U Garo, 40% Khasi Jaiñtia. Te 20% pat de, u ka general. Te halor kita ki kyndon ki ka sa wan bad ka Meghalaya. Em, te ngim don ïa u nongïalam u Chief Minister. Ngim don. Kumba ka long mynta hi te nga ïohi ki Chief Minister kiba neh hi haduh ba kut ki dei tang na Garo. Balei? Te ngam tip balei ba ki Khasi jong ngi te ngan ong kumno. Long Chief Minister Khasi te ka mut shiteng. Don ba long minister tang lai bnai ruh. Don ba long minister ba tang ar taïew ruh la don. Te kum kita kiei kiei. Te ngam tip kaei ka rukom pyrkhat jong ngi ki Khasi. Te nga i eh bha kein. Nga i kumba teng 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 teng. Kim don principle te na lade. Kim don nongrim na lade. Kim don kata ka originality kaban mih kano kano ka proposal ne ka agenda kaban mih na lade. Ka dei kaba shu pynong mano re mano na sharud. Te sa kawei, Pastor, ngan kylli ïa phi. Kumba ka long mynta ngam tip ha ka por jong phi ka don ne em kum kata, ka por jong ngi ïohi state. Mynta nga i kumba ka jaitbynriew ka don ne ka jingtieng. Jingtieng. Ka jingtieng na kano ka daw? Kawei ngi tieng ïa ki jaka puta ba ngi la bun la duh ïa ka Assam. Kawei ngi tieng ïa ka lynti rel ba kan wan. Kaba ar, kawei ngi tieng ïa ki jingwan jong ki mynder. Ki don nangta Sa kawei pat ngi tieng ïa ka jingwan ïa ki briew kiba nabar ka ïoh kam ïoh jam. Na kano ka daw mynta ba ngi don ha ka jingtieng kumne? Te ngam tip kaei kaba pynlong ïa ka jaitbynriew jong ngi ba ngin shu kut tang ha ka jingrit mynsiem, ka jingsheptieng bad ka jingbym sngewskhem ïa lade ruh. Te kata hi ka dei ka jinglong ka jong ngi, ïohi ke. Bun sien ki rai ki jingïakut ki jong ngi ki shu kut tang kot sada. Ju lah ban pyntreikam ïa ki. Te ngam tip shuh. Ïa mynshuwa ka don ka jingtieng kumne? Mynshuwa te ngim tieng te. Ba ong, you know, we want hill state, no hill state, no rest. Em, hadien ba ngi la ïoh hill state. Ka don ka jingtieng ïa u pud u sam, ka don ka jingtieng ïa ka wan jingtieng. Oh, em, em, kam don, kam don. Ita i jingïakren u pud u sam i shu kut tang kumta tang i jingïakren. Khlem pat poi sha kano kano ka rai. La shu ïeh noh kumto. Te ka jingshisha te phi ka jaka jong ka Ri Khasi Jaiñtia la bun bah. La bun bah. Ngan ïathuh ïa phi. Ngi don jaka. Ngi don jaka hangtei ha Beltola. Hamar hajan jong ka Akolan tu. Jan jong ka Akolan. Ngi thied ïa kata ka jaka na u Syiem Francis Hima Mylliem. Kata ka por. Thied na u. Te ngi leit la ïathung da ka la kait baroh sawdong u pud u sam jong kata ka jaka ka. Tang mar shen ai state ïa ka Meghalaya. Pynruk lut baroh khoit. Ong kine ki jong ngi nangta shu duh ei, khlem ïoh. Shu duh ei kata ka jaka hangto hajan Akolan to. Oh, la na kaba la lai akar. Te ngi thied i mei kata ka por na u Syiem Francis. Tang kan ong to tang 2000 ruh imat kata ka por. Te to, ngan kylli phi tang kawei, tang kawei kumta. Ngi la poi mynta 50 snem. Oh. Te ma phi ruh phi kynmaw ïa kane ka sngi ba tang khyndiat sngi ba ka jingrakhe jong phi ka la ïaid mynta 50 snem na kata ka jylla. Te kaei ka khubor kaba phi don sha u paidlang ka jylla ha kane ka sngi? Te ka, nga sngewkmen ba ka state Meghalaya jong ngi kan dap 50 snem la shem snem. 22. Te kaba nyngkong ka long ba ngam da kwah ba kin da invite ïa ngi ki sipai ïa la hill state. Ngam kwah ïa kata. Hynrei kaei kaba nga kwah ka long tang ba kin shu kynmaw. Kata kawei. Bad kaba ar ka long kaba nga khot ïa ki paidbah jong ka Ri Khasi Jaiñtia, jong ka Meghalaya hi baroh kawei. Kumba ngi la ïeng tylli naduh ba sdang. Te 50 snem ka la ïaid, ngi la ïohi ka jingïapait ïapra kaba bun. Hynrei nga khot, nga kyntu ba to ngin ïatylli biang sa shisien. Ngin ïa pynlong kawei sa shisien ba ka state Meghalaya jong ngi kan long kawei na ki state kiba tyngshaiñ hangne ha North East India, wat ha ka khyndew bah jong ka ri India hi baroh kawei. Da kaba ngi klet noh ïa kiei kiei kiba la leit, hynrei ngi dei ban sdang thymmai nangne na ka 50 snem shaneng. To, kata phi, nga tharai kata phi kren kumno ïa la hill state. Nga kut ïa phi ngan kylli, lada jia ba phi kren kum pastor. Kaei ka khubor jong phi? Kum pastor ruh kumta hi kein. Namar balei ka ri bad ka balang ki ïa ïaid ryngkat ryngkat. Ka ri bad ka balang ki ïa ïaid ryngkat ryngkat. Lada ngi phai ha baroh ki liang. Peit ha ki jingpule, peit ha ki skul, peit ha ki college. Kiba bun ki dei ki skul balang. Kiba bun ki dei ki college balang. Hangne ha Meghalaya jong ngi. Ha ka por ïa la hill state ba don kumta ka jing. Em, pat don kumta ki baroh khoit. Em, kaba nga mut ban ong kein ba lehse ka jinglong riewniam ki briew. Oh. Ka jingïakhun ïa ki halor kata ka jingsngewthuh ïa ka jingngeit Blei. Kumba phi ong mynne ba ka non-violent ka mut ban shu ïaid ban ym ïaleh pyrshah. Don kumta ka jingmut halor ka nongrim kaba, let's say, kaba ka jingngeit Khristan ka don. Oh, kata te ka dei bha kein kata te. Ma ka ktien jong U Blei ruh ka ong te, thap shiliang ka nga pyrshah noh shi shiliang. Ma ka ong Jisu, ha? Lada don mano ba thap ïa phi da ka ngap, shah sa shiliang. Thap. Kata ka dei ka non-violent. Te na kata ka daw phi ba kum ka balang ruh, dei hi ban khot, ban ïeng. Ym dei tang ha ki saw kynroh jong ki ïing mane. Kam biang tang kata. Hynrei dei ban mih shabar, ban pyni ïa lade ba ngi dei ki khun jong ka Meghalaya. Ïeng kum ka jaitbynriew. Ma ngi long dei ban long ki briew kiba ïaishah, dei ban long ki briew kiba ïeit iwei ïa iwei pat, dei ki briew kiba ngin dei ban burom ïa kine ki nongïalam ki jong ngi naduh ba sdang bad haduh mynta ruh ngi burom ïa ki aiñ, ïa ki rule. Khamtam lei lei ha kane ka pandemic, ka balang ka da burom bha ïa kine. Ka da leh pyrkhing bha. Ba haduh ngi la duh sha ki jingïaseng baroh khoit namar ba ngi burom. Te ka long kumta kein. Te ka jingkhot hi ka jong nga ka long beit ba ngin pynthymmai ïa lade, ngin ïa long kawei, ngin ïa long shi tylli. Kam pher lada ngi don ha kano kano ka jingngeit, hynrei kum ka jaitbynriew ngi dei ban long kawei. Khublei shibun.